Bakhuid tongin duwain nagabinda albinus tong niba bar ki kun baro kam dame nagabinda ke jingko ay jingke ajuni Sumjirwai sama Bakhuid nomor laispa life pundri laispa life pundri Shaduan trying in kiring kat badu Shaduan trying in kiring kat badu Dajiknya Bakhuid baru lendo try iangu Shaduan trying in kiring kat badu Korban ko para tongin IT how Jisu baro ke jing domo shime jongi inang duwai daga jing 8 ba unang kdup yangi daga jing 8 ka jongu unang pen slay yangi un pen kuid yangi inang duwai nagabinda ka Bible convention ha kane ka sing sai jai ba ka bor Jisu nam pau ha kibri baro pawan shimenda ha kerteng upa baru kon baru men sim Bakhuid Amen Kajinga age utrai jungi Jesus Christ, but kajingi jungo blay. Lem but kajinga sulak jungo men sim Bakhuid. Kindon, ranka but pi barra. Ringkat but piru Ko himmen ko paratong in sange sport ben ko sulai halaga donor ko men sim jungi halor ki pop baro ki bangilale. Bauna mahap yengi. But kijimpule ka pin kan mahap yengi. Hadukat nong ideven kan mahap kajing don jungo Jesus kajingim jungi. Jing don jungo Jesus saudong jungi kumba duwai u Solomon endala repsna ia ke temple batimai ngiru nginang khot kar phadi u Jesus ake jingim jungi ba unang penjana yani ngilong ki buri batalot ake jinglong buri jungi ngidon bun ki jingdona ina manrai kita para shau Jesus bangir kar pha na do ka donon yarap yangi ko Jesus ake jingdalot jungi try Jisu map yangi sai kud yangi na bharo ki pop ki bangilale kindiu yaga jinglong brio jangi shaga jinglong ble nga phalam How blay beton borboro Badapi gunmen kupara Wangla lepo shibun Dagajing purakat Dagatin Dagikam Dagajing leklet Dagajing le palat junga Dagajing le palat junga Dagajing le palat bakrawe junga Namarkata Kakarpadi Maria Bakhuid Kabayasa Katesati Yaki Angel Bakiri Kui Badapi gunmen kupara Benduai nagabinta junga How try blay jungi Ublay badon bor baro ni sune yangi badendala mapi ki pop jungi unialam yangi shaga jingi mbam jukut Amen. Try can rat go blaze yangi. Try can rat go blaze yangi. Christopher go Christopher go no benim jangi benim yangi. Try can rat go blaze yangi. Try can rat go blaze yangi. Christopher go Christopher go no benim jangi benim yangi. to nginia duwai nagabinda ki jing dumu shimet nagabinda ki inga sem jungi
Nagabinda ka jinggoy jingkia jong bapambar bashitam baro. Duay nagabinda ki kina ki Pardon ha padengki exam. Duay nagabinda ka Bible Convention ha ka negas ni say jai. Kadba ngireke biang yagas jingkan ma buram yaga teisoti scholastic ya Bakhuid ngi karpat kotrai. Ba da ka babud yaga nuksa janga ngilla ban shakri yame da ka jingid bakalem tobria. But ngin pediang da ka jingkamen kat ya ka bawan na ka ba ngi id yame. Da utrai jangi uji sukri sukun jame. Uba im bat sensha renkat bat me. Ha ka jingelong kawe jungamin siyem Bakhuid. Ublay junom la junom. Amen. Kaching pule na kita paningkong jongkis ha kito kisni u Solomon ulayang hakmat kaduan utrai habadon lang upaj Israel baro bad la piara la kikti shabneng bad ulaong atrai ublay ki Israel don ublay bakum mame habneng shalor lane hakndeu shapo ubayate jutang bad uba penpau jins nei haki syakri chongme ki bayaj hakmat chongme dagranun jongki baro Henry hato ublay unsyong da shisha hakaperthei hakmi kabeneng bat kabeneng ba shakli tam kimla ban kentubye me katno lei saha kane kayeng kaba ngalate lajar kata to phai chakjing duai ushakri chongme bat chak jingkerpat chong u atrai ko blay chonga da kaba shaskor yak jingkaang ba dak jing duai kaba ushakri chongme udrai hakmat chongme menta kasngi bagi khmat chongme kindu pej bat mit bat sngi ya kane kayeng kajaka ya kaba melaong kakerteng chonga kanton hangta bat men rup shaskor ya kaching duai ba ushakri chongme utrwa ha kane kajaka batos nga bek jingkerpat ushakri chongme ban jongki paj Israel chongme haba ki duai sha kane kajaka da shisha to sneu habneng kajaka shong chongme bad haba miyos ngeu tomam kaktin jong utrai Isongo yau play. Sam prapusau namba nyau spa and repupra. Nyau spa and repupra. Kat no ka iten nat ka ying Jong me try u blay klein bor Sim ying ro ya la de ka shem Bat tau ya la ka skum Bat ka lent kur ka don ka ying Bat bu ya la ki kun Kaying jong aduan jong me ko sim ko blay jong a suki ba shong ha ying jong me junom ya ro ya me ka no ka iten nat ka ying jong me try u blay klein Jing ya rab nu blay hala jing let pilgrim un habu slap ger soy ka tempter kong kim ginang yo borbat ginang klein kat ba ginang ya le adu ba gin yo boy sion you blay ki blay ban pe Gaying Jong me try u blay klein bor Kajing kerpat jong a try shash kortos ngausen ei Kam kor si sngi haying jong me ban si hajar shawe Ngak
คำสงาพาบันดับจิงขันจักรีอายิงอุตรายบันหากายิงจงกีบมันปัญญาชงสุขเล่งงายกาตุกาอีจันนัดกายิงจงเมตรายอุเบลคลายบนฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโรหิกายังอาบันระเคยากันจงเมบันสุมาริยกาดากาโดโนดบารอฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา Utrai undon renka bat pim. Renka bat piru Kajimpule naga gospel Bakhuid kat kumu Marcos. Kaburam ame gutrai Habaki piracy but katto kat negis tadain kibela one na Jerusalem kila yalam saudong ujisu kila yo I badon na kisinran jongu kibaya bam jimbam dakikti bam kui kataka mod kalam tet nabaki piracy but barok ju kimju bam kalam datet yalakikti kida batskem yaga dustur kilong shua habaki one na yoru lemda ki sumshua kimbam but don shibun kive pat ki dustur bakiba kum kabasait ya ki kuri ki kiu ki kuri tama kumda ki piracy but ki stadain kila kiliyawu bale sheki sinran jome kim le kat kum ka dustur jongi long shua henre ki bam dakikti bam kuwe te ula jubab yaki u isaya ula yatu lupa yakabade shapang jompi ki ri arsap kumba la to kini ki briyu ki burom yanga dagi remyang shindur jonki kadonu jongi pat ka jingai nanga ki mane leno e yanga da ka bakikai kum ka ain ble yaki adong jongi briyu pi ino yakab hukum uble but pi batriang yaka dustur ki briyu badula ong haki pidon ka buit pasien ben yait light yaka hukum uble kanam ban pinne yaka dustur jompi naba umosu sula ong to buram yala uppa badlaka kami badjaru bakran persya yala uppa badka kami ude ban syaya henre pepat pi ong lada ubri ong yala uppa ne ka kami ka e kabapide ben iyo nanga kalong korban kabamud la terwa ha uble te pimsha shu ya u ban le eye nagabinda uppa ne ka kami jongu but dakumne pi pinleno e ya kaktin uble nagabinda ka dustur jombi kaba pi hikai pateng but pile bon kie kiba kum kine ka gospel jom utrai kajinra yame ko Chris ko himen ko para bayit how try Jesus Christ haga jimpule beningkong yesngo shapanga jingduwai jongu Solomon us iem udang tuwai nagabinda gari Israel barokawai baduda daga jingduwai udang pen kentang ya ka ing kentang jongu ble badudang ken mau bad uble ula pen ken mau ya u ka kerteng jongu ble kanne junom ka kerteng jongu ble kadon ha ka ing kentang ka jongu ba tarpa ki buri ki ut kinam ha ka bayang ha ka matu ble ha ka ing kentang un ngap isne yang kane kalong ka jinglong jong ki jakka bala pen kantang kerpang ha ka kerteng uble bad habangi rung ha ki mane uble un ken mau ya ka jingur jongi ya ka jingduai jongi nama dei mau la kular yangi ba un ken mau ya ka jingduai jongi habangi penne ya ka kerteng jong uble habangi kindiu ya ka kerteng jong uble habangi mane ya uble ha ka ba kindiu ka kerteng ko ba ublay ulay ka kerteng yaw Jesu
mendangi bareng ya lumlang haka kerteng jongo Jesu bana kata daw tin ka penten mau ini jaru part abangi kendiu ya ka kerteng oblai abangi kendiu ka kerteng Jesu ngidang yo jing lai do itu de ya kane kabangilaban yo iru abau Jesu ai pad ula kendu ya ki Paris pad ula pilang priarsa namar pimju kendiu ya ka burom jongo oblai penban pedang kendiu yala de pelang kendiu ya ka dustur pelang kendiu ya kie baharo kaba pisno ya de ha ka jingim brio jombi kane kadang ka jimma bonsin ka jia ha ka jingim hangne ladang is nga ba ha ka gospel ngilaban yoi ujisu kendu ya ki parisi ba ki de ballong ki ba kongu ya ka hukum jongo balai ki de ballong ki ba kongu ya ka ktinu balai ba ki deru ballong ki ba id iya ka jingi kai kaba kumbangi ong haka juk kaba minda katko jingi kai janga balang ya ka magisterium ka jingi kai janga balang ya ka jingi kai kaba hiar pateng naki patimen kai ka jing bakala jangi ju bad ki piracy ka Jesu kedau kalom kilom ki ba perking halor kie baro kamda me ka dustur jangi bad haba kila perking ya ka dustur bad kila batriang ya ka dustur kila kendait no ya ublay na ka jingim kila kendait no ya ka jingi kai jong ublay ha ka jingim kila kendait no ya ka jingkardor jong ka ketin ha ka jingim jongki bad kila kendait ru ha ka ju ka por ya ka hukum ka jingpat palat ya ka dustur kala pensinio ya ka jingim mensiam ha po jongki na kata kada Jesu wang haba ki ju ki don haba ki wan pai na yo ki de ban side chua ka ti bangi barang iken mau ya kata ka jingjia chua saus san snem chua ha ka por covid bangi la barang ila shimkia kata ka jim perking janga sarkar bat ka imlang salang bat ngi de ben kiar na ki brio ngi de ben deng mask ngi de ben side ti ngi de ben pendon kam sanitizer bon ke barang iken mau but don't roki prio ke bayai beteng ya kane but kamshim mod ngilaban bushiliang uple aga tanga por janga covid kala kang ya ki imane kamshim mod mendang happen kang ya ki imane but don't bon gi brio ki mlin ye ben im nanda ki on paid kalam late masru kalong bed kalam late jinga singru long bed kalam late duaru long bed but ki brio ki shimkia ya ki bamlong naga benda ka jingshisha ki ken kordor ya ka jinkran lamler kam palad ya ka jingshisha kane kalong ka jimma ka bau Jesu kedau ya ki Paris bonsin kane kala banlong ka jingjia ha ka jingim lada ki brio ki ba kam start ki karane ye ni kam kongo be kam ngeit be lada don ki brio ha ke imlang salang ne ha ki inga sem jongi ne ha ka ri jongi kaba ki brio ki shong ha ka bor ki karane ye ni kam ngei henring hi haben sautu mano badon ga bor ban senshar yengi baro bade ublai bonsin ki brio ki kam ngei koloi ya ka jinget beach bad ki jinkran lamler bad ka jingi kai klam shong nongrim ban ya ka jingi kai ka bade ban ngei kalong ka tinu bale bad ka jingi kai janga bala bad ka jingi jongi haba poi kano ka jingten ju ha ka jingem jongi ngila ban yoi ki brio ki koloi ban pendap ya ki baro ka ba ki brio ki betai ki ban ya ka ba uble ulah kai yang ha ka tinu bale don bon ki briuru kim tre ban pidiang ye Jesu wat hadin kala po ya ka jingshai na marba ka jinge jongi ka pension nongrim ha ki dustur ha ki jingi kai hindai namar kane ka jingi kai hindai kala sutit palat hapo jongi ki shem jinge ban bratna ya kita ban pidiang ya ka jingi kai u Jesu ba kalong ka jingi kai nagabinda ka jimpenim ya baro don bon ki buriu wat hadin ka jingwan ka jingshai u Jesu Christ ki sakut ha ka jingdum ki sakut ha ka jingi kai hindai ne ha ki sakut ha ka jinge kaba kila perkat bakalaban penim yaki namar bale kim shimla sautu kaya ka jingshai ka bau Jesu wan ra ha ka jingim
Dei na kata kadau Jisu ula kendu ya ki piracy. Pi ki balong ki bale bene ki mi ki pa. Kalam da kindiu ya ka hukum jongo bale. Larangi kindiu ya hukum jongo bale. Larangi stamban im ka tino bale. Larangi ngeit ya ka gospel. Larangi ngeit ya Jisu ngimla satya ban le bene ya ki mi ki pa temen. Hagane ka juk ka ba mendang ila ban yoi bun ki buriu ki le bene ya ki mi ki pa ki batemen. Leze haka jingim jonki habaki kimi ki pakitemen kirastam bantemen kim la yaishu ki pangjur ki tiapang don bun ki kun kim ju sumar shu yeki leze ki pa bu yeki briban sumar naga daw ki ong ki bun kam kim lai por ya ban lait tre bad kumta ter haka jakka ban sumar hi maki ki stam ban sumar da ki briu ki baki bu ban sumari ki kabamur kim don jingishu ki kimi ki pa bad ki pa tre ki way ba yarap pa yarap ki way ban yarap bun ki ingasem ki stam ban kalalang kum ne menda naga daw lese ki la long rispa lese kim sautanashu ban sumari ki kimi ki pa don ki bru ki on hoy kimi ki pa ki tia pet ki jak pinjaklia barabor ki latemen kim sautu don bon gi brienda ki la depsna ki yim batimai bakhu batimai ki ong ho ki kimi ki pa ki temen kim nang suban sumari ki ying don gi ba le beni ki kimi ki pa ka ne ga dor namar ka kaspa kastang ban pin kaletro ye bon gi brio ya ka jingir buram ki kimi ki pa bon gi kon jang ne ga juk ka ba menda kim ju buram shu ki kimi ki pa ki kloi ban kren ki paik tin shaki kimi ki pa haba ki sneng karao don bun ki baro kastam ban na kata ye jingem jogi brio leze ye ga jing start kaba ki don kapelong ye ki ban kran be ni ki kimi ki pa ni habanang puson jiliu leze kilong ru ki brio ki ba ngei thau jisu kilong ru ki brio ki ba leit mane ye jisu ha ki mane kilong ru kilong kristan Henry habaya de bat ka jingya de jongi kabaya de bat ka jing rake ya ka hukum jongi jing kongu ke hukum bun gi bru kim kongu ke hukum lese piki pin kala ke hukum kat kum ga jing kwa jongi kat kum ga jing long jongi bad de ha kum ke ne ge jing long u jisu kren hangi kabamud ya ka ba jisu la kren ha ke piracy kalongru ka juker dur ha ka jingim jongiru jisu kren hangiru kaya day bat ke jingim jongiru kaya day bat ke jinglong jambun ki inga semenda dan bon ki kon ki pencau mat ki kimi ki pa kat ba ki lastang ban temen ngi haban puson ko hemen ko para ngi don kamban pen bay ngi day ban long ki ba ko ngu ya ka jingi kai jong jisu ngi day ban long ki ba ko ngu ya ka ktinu bele ngi day ban long ru ki ba kindi buram ya ka bala hiar pateng hangi lemba ka bala but ni don kamru ban burom ya ka bor hikai jonga bala but kine baro kayarap yangi balong ki brio badan burom ki brio ki ba ting burom ya uble kumjuru ba kain kordor ya ki ba tolot bor hapeleng jongi ngitwai nagapinda ka nega jingai ha ka negi Eucharist Bakhuid but nginang karpadi ya Jisu banam penjanai yangi ban poisha kata ka jing sautu hala ka tinu ble Jisu bayit karku kardo yangi penslay yangi bun sin haga jingim jongiru ngilang kristan henre ngimju im yaga jingim kristan ngimju burom kumpangi de ban burom eki kimigi pa jongi yaki ba kamtemen ngimju kain kordor yaga jingi kai jome penslay yangi such a sin daga jingi kramba indup wan paino pangindup stambat kendiu yaga burom jome haga jingim jongi haki inga sem jongi enyaro yau trai Jesus Christ Chinom lai chinom nginam pla ya ka jingait ka chon ngangait how lay pa bran bor bara unang tao ka beneng ba ka do but how Jesus Christ pun war way u try ju ya wala pun na sem Bakhuid ya wala kana ka Maria teisoti wala shale ben ho Pontius Pilatus la sanar pnaya la ya la tebya wala kya shakibaya hagas ngi ka balai na mi pan ngi baya wala kiu shabene we shang shamon play pardon bor bara nang daw wan pa ben bishari ki bayim bat bayam ngangi au men sim Bakhuid aga balang ka trik Bakhuid
haga jing eslo kiri kui, haga jing ma bigi pop, haga jimi pat kado, daga jingim bam jukut. Amen. Nomor lais pa nrupunyo. To ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia jonga ba jumpi kan long ka ba priang hun hau blai upa ba don board ba ro to try pring jing knya ne ti jong pi na ka menta ka jing ro ko buro ma kerteng jong hu ka jing to yangi ba ka palang ba khu jong hu ba ro ko wei ngi pen bana ba melong u ba pela ko trai haka scholastica Bakhuid ka teizudi ba ngi karpad rit yame u ba krau bor ba kumba ki hok ki sort jonka ki lalong ki ba mes no hun kumdaru ka jing shakri bade hok jongi kanlong ka ba pensnoba hakama jome dau Chris utrai jongim. Amen. Utrai undon rengka bat pim Ringka bat pi to kentiu yana ki donut Ikin tiu ki shau try ngin aingu ya utrai u blai jongim ka song hok bat ka tei dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jeka banaingu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blai badon bor bat bam jukut namar haki rikuit ki bala pinkantang yala de hau Chris naga vinda ka hima bening kalong ka bade hok ben yaro ya ka jing suma suker ba perlajome da ka ba me kot biang ya ka jing long brio sha ka jing kuit en rai janga bar me ver ya ka ban mad hangne ha perte ya ki jingai ya ki ba enyo ha ka perte batimai bat kumta rengat bat ka kin hon jangi angel bat ki rikuit ni ro ya me bat ni pen bana kalam sangem Bakhuid Utrai ubleki pan Neng pertai sawada kaburam jome Usana Usana Turwai ublei shajong Usana ublei juno Enyaro ubawa Sawada kaburam jome Usana Usana Turai ublei shajong Usana ublei juno ko himen ko para ka jing rebleng inang duai ba men sim Bakhuid punyalam yangi sha ka jing so tu ka ba puja padunam pen gandang susu yangi pangin light na pangoro light ki jingbit ka ba persha ya ka jingi khai jong jisu ha ka jingim jongi dashisha melong Bakhuid ko trai ka temei jong ka jing koi baro namar ka tangi karpadia me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jongi da ka ba pa ya umen siem jame kum go umjer halo jongi bakin kalalong yangi kamet bagas nam jong utrai jongi u Jesu Christ
Hakapor baladino yavu badala kamons ngabang. Wila pediang ya ka jingsha shito. Wila shim ya upu. Bada kabaingu yame. Wila kedia yavu badulai halage sentran u om. To shim bato bam na kane pi baro. Namar kane kalonga medjanga. Ya ka naiti naga venda jumpi. Haka ju kero kamendala le bam ula shimya ka kuri. Badaka ba ingu biang eme ulaya ka halage sentran u om. To shim bato dina kane pi bar. Namar kane kalonga kuri janga snam janga. Janga jutam bati mahai bad bam chikku. Ya ka ben pen mi naga binda jumpi. Bad naga binda ki babun. Naga binda ka jimma iki pop. To le ya kane ben kan mau ianga. Ko snam bakardor jangu Chris. To pen kui dia. Pen kui dia men siam hadim pen kui. Pen koi pen kiai ki bapang ki bashitam bara. Yada yang inau bamen. Kajing maya jong ka jinge. Kata sin bangi bam dune uku. Namar kata, ngi ki bapin menda ya ke jingia bad ke jimi pa jangu, ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim, bad ya ka kuri janga jim penim. Ngi raing wai dem namar melanyu yangi, ki babit ben ya hakama jamme bad ben chakri yame. Da ka bas ngi verit ngi kar pahad yame, ba ngi ki bayo binda hakamet bad as namo Chris, ngi long ki bala pinyat le ka wai da omen siyam Bakhuid. Token mau ko tra ya ka balang jamme, ka bala priyang hasutala ka parte. But the penjana yaka haka jingi, renkat badulia upa Bakhuid jangi, uvilbet bishop jangi, but bar killing dog but kerinium. Token mau lemro yaki him and kipara, shinrang but kinte, kibela yutia daka bakar maniaga jimmy path, but ya baro kibela kalat no haka jingis ne jame, top pediang yaki, shaka jing shai kakamad jame. To isni yangi baro yangi karpadiame, barenkat but kamaria teis oti Bakhuid, kakami jangoble, which also Bakhuid kurim janga, ki apostol Bakhuid. Ka scholastic ya Bakhuid, Francis disease Bakhuid, but baharu ki recoid, ki bela pen sabha eme pateng la pateng, ngilong ki babit, ben yo bendalem ha jingim bam jikut, but bangini ro, but pen don puram yame, da ukun jame, o Jesus Christ. Davu lembadu badhavu, kanlo hame ublay upa badan bar, haga jingelang kaway jangumen siyem Bakhuid, barro ka buram bad ka jingero, Junam la junam. Amen. Kohimen ko parato ngin duwai kung bau Jesu lahi kaya ngi nagabinta par ke jing tungu ke jing don kam kapangila buha kamatu Jesu ko pa jengim Ubaha beneng kalong bukuy kasteng jame kanwan kahima jame kalong kamon jame hakinjel kumba beneng toai ngi minta ke jimbang jengi kabala kasni Padma bingre kanji, kumbangi rungi ma kebeles niu yangi. Padwa tenam yangi shaka jimben shoy, henrei to polite yangi nakabas niu. Top light yangi ngi karpad ko try nagi jing siniu baro. Haga jing spoon jame, to I jing suk jing sign hagis ngi jangi. Krambada ka jingera ka jingis ne jame. Ngi light barabon aka pop, but ngi nio jingera nagi jing jinjar baro. Kabangi dang ap kemelendi aka jingermen Bakhuid, but ka jingwan pa jungunong penim jangi. O Jesus Christ. Namar ka jume kalong kaima ka jume ka buwa ka buro mantaba junam la junam. Ko try Jesus Christ may ubela ong haki apostol jame. Ka jingsuk nga happy, ka jingsuk janga nga ay happy. What pay de ki pop jangi, Henry ya ka jingay janga balang jame, but ha ka jings bun jame. To ay haka ya ka jingsuk, but ka jingatali kaway kat kumgamon jame. Mamay uba im badabasensya, junom la junom. Amen. Ka jingsuk utray kandon, barabo renka but pim. Renka but pim. Tapla ka jingidu Christ, tongin ya ing markelia.
Go kunang bro jong blay me baki no ki pop ka pertay go syo sen yangi go kunang bro jong blay me baki no ki pop ka pertay Hakami ukun lambaro jonga balai. Hakami bakit na ka pop jonga partay. Sakito ke bala korsha ka jinga wai jonga ukun lambaro. Ko kanrat amlong wi hok wamen rung po ka yeng chunga rei shu ang ta na ka ti ka man sim chunga sakya hi. Kamet kasna jonga please kan reina Don't give up on Yekishing, don't give up on Snino, don't give up on tea, don't give up on cancer, don't give up on sister, don't go on getting packaging shit. Just obey it.
Agane ke kerlip maksutir kapo jogi. Kat bagi terang ya me, kat bagi kota mahadi ya me, kat bagi mane ya me. Jisu begi shimdi pura. Ye ki bahra. Shimdi pura ro ye ki batolon bohon. Ki bangap shim mahakapo. Walora kim shim ko aban me kat kata ke jingip. Banim kata ke jingip. Jisu hendra ke jingklot kriyo ka. Ben shoha ye ki bende. Agane ke por kanong. Kabasa izo haga jingip jagi. Ben slay ye ki. Kin tiburam ye ki. Tai ye ki. Ben koi ben kia ye ki. Lega kamperla haga jingip. Lega kamperla kumal. Lega kamperla haga jingip. Pun ki beriyo. Haga por me non jisu me. Ay nang ki pun ki bakongo ye me. Bagi lang ki basya skori tin jo me. Bagi niyay haga jing shai ga jo me. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Tong ini tuai. Endala pen klein yangi da ka jingyo binda hagane ka jinga jimble ngi karpar ko trai ko blei jangi bamangi ki bakit hala ka met ya ka jingia pu jisu ngilla da ka ba bud ya ka nuksa janga fot scholastic ya Bakhuid banyale tenge ban so tang hame marwai dau Chris utrai jangim Amen. Utrai undon rengka batpim. Rengka batpim. Play badan ball badan karkoyapi. Upa baru kun baru mensim Bakhuid. Amen. Yalisuk ben benaka ko barbabhajang utrai daga jingim ka jampi. Isongo iau play. Nabar South Spotlight po. South Spotlight po. Prang sipai Vaishnuru Chris Prang intur bersyajing trim Din jad o Chris Jisungin bor Unong yalam rang bau sim Klem jing shepting Buram hok pa berkun amat sim berkun maralong pa meningkong kucu mental beraboy jenam la jenam amin. And the right try Jesus Christ, jenam la jenam amin.